Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobiyeng jompi. Menteri Ketenaga Pulih Putih jangka Sarkar Jelau ba la kemen remboi ka khandai trik ukula lingkuat arja afulai la play pat ba ya building bathamai ne science block jangka Sokha Government Higher Secondary School ka balamang kerpang na kabenta ki khna pulih ha ka subject science ka ba ka jingtrai kalakot jak khatnyo klur lai huai lak lai hajar chispa tengka ha ka jingalang ka balalong ha phalau jangka ni ka school la sakhilang da ka district school education officer ka kong APCM u commissioner and secretary jangka Ketenaga Pulih Putih Dr. BDR Tiwari ke Director jangka School Education and Literacy ke Kong Rosette M. Kurba Principal jangka School uba R. Sumer kinong yalam snong kinong ikai bat ki khna pulih jangka ni ke school. Hapo education kibun kijinit kijina tiba hab banle ban hab penbiang hanrei ngasno tunat hagni san ligisna ba sarkar kala yele shtam kat bala ban penbiang dijiron kam jom ki school sarkar kelen ka state previous commission ya ka school blad nyolat dan te bat kaneng lade hapo nong telang niladep bat kumjo mene hapo umlat khur ngila sakhi ya jimbu monong rim makin sang ba banshna ya school kaba sam floor nyo kundai lak kundai hajar kabat aji kai free of cost na ta ki baduk ki badyo admission hangtu nadu class 6 hadu class 12 hoy ngimla banlen ki principal ki wan ki principal ki le namar ba hitip hi ngimla ban kham nge kibriu ba kin shanghai ngimla ban kham nge kibriu ba kin yo promotion na kimla ban kham nge kibriu ban late shakaway ba kakam ka duty jo sarkar kalong lakatar maskutunat ka sarkar ka personal department bak island ingi kham tan ni nai ka ban thung shipor khnang ba ki khna school pinumdu ya kaji ka teki policy ban le keladon handrei karun constraint teng ka recruitment kaslet tangba yaki nebaro ngila ngin la persyam bersot out ngi kermen Pakistan wan ngin la ban le khambha na benta ka jingbe jingbiang jong ki khna school kabakong san kalong kane ba ngila don kine ka sarkar kal invest kat ne hakan school hatu kan sule no ngiran kami kena school ki deban pulewha kena school deban pe kumno bakin te yala ka jikim la jom la shaisi ila te phasok ha kaldan ka art stream kaldan ka science stream kaladon ka vocational stream hanne nak benta ki kena school kadai tak ka sarkar kala pe nak benta ka jingbian jom ki nongsong sno ban ai ji kai ka bapura bat relatif nadu usmen banwan hapo nong telang college ru kabikom kan play nagabentaban suk ti kna school kai ka mention ba suchen kalong ba kabaran kam nagbenta ki ba one school shene banyo irosu andre hanus den nilai i bagidan di school bus amde tangi college kna ki ba one school shene ki wa kiulang kna bakinyo ya ka jingi kai hoi miran kam sibun kijing don kam andre kuma omanta udat katu bi katu dekbaran kam kalang bagi di trailan ngasot nan ai kublay ya kana basnong jong sa commission bat kumjuru ya also ha development council kabana kawai ka posh we por kaile kumnom penbiang ya jen kam jong ka school kabakung san kalang ba ngihap bad ya trailan na kabanta banyo ya ki jenon kam baro